Yn ïaroh bad pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen bakhuid tam bad duwar la ka long Blei. Ka burom ha u Kpa bad ha u Khun bad u Mynsiem Bakhuid. Kumba ka la long katba mynnyngkong, juh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Yn ïaroh bad pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen bakhuid tam bad duwar la ka long Blei. Ka burom ha u Kpa bad ha u Khun bad u Mynsiem Bakhuid. Kumba ka la long katba mynnyngkong, juh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Yn ïaroh bad pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen bakhuid tam bad duwar la ka long Blei. Ka burom ha u Kpa bad ha u Khun bad u Mynsiem Bakhuid. Kumba ka la long katba mynnyngkong, juh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ha ka kyrteng u Kpa bad u Khun bad u Mynsiem Bakhuid. Amen. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long ka bakhuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba la sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingai ei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohbapud jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongbop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, u Nongthaw ha bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist u Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la bun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, ïa uba la shah lehbeiñ hapoh u Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, la ïap bad la tep ïa u, u la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha ka mon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh bad ha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei, u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei, u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei, u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad baroh. ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei, u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei, u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ki bapang kiba shitom. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ka Litani jong ka jingisynei jong U Blei. Ko jingisynei jong U Blei kaba kyrsoi na ka shadem U Kpa bymjukut, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko jingisynei jong U Blei ka burom bakhraw tam, ngi ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Ka jubab, nga shaniah ha me. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingmaïa bym lah shemphang, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, ko Um Pule uba kyrsoi na ka jingmaïa jong ka Trinity Bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, kaba ym lah ban shemphang da ki briew ne da ki angel. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba mih na ka jingim bad ka jingkmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kham kor ban ïa ka bneng. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka tyllong ki kam phylla bad ki jingphylla baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa ka pyrthei baroh kawei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba wan hiar sha ka pyrthei ha ka dur ka ktien ba la wan long doh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba mih na ka diengmong ka dohnud U Jisu. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don hapoh ka dohnud U Jisu ba dap jingisynei khamtam ïa ki nongpop. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don ha ka Eukharist bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha kaba seng ïa ka balang bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha ka baptisma bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba pynman hok ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba synran ïa ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba kdup ïa ngi khamtam ha tmier ka jingïap. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba ai ïa ngi ka jingim ba neh junom. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don ryngkat bad ngi ha man ki bynta ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba ïada ïa ngi na ka ding dujok. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka tiar ka jingkylla kiba mut, ki nongpop ba eh dohnud. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jinglyngngoh ki angel bad ka jingbym shemphang ki riewkhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingbym lah shemphang ïa ka jingmaïa U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba sei ïa ngi na ka jingjynjar baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka tyllong ka jingsuk bad ka jingkmen jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba khot ïa ngi na ka jingsuda sha ka jingim ba shisha. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa ki mati jong u. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka pansngiat jong baroh ki jingthaw U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei haba baroh ngi ïoh jingisynei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ko jingtngen bathiang ïa kito kiba lynga mynsiem. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingkyrmen kito kiba duh jingkyrmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ko jingjahthait kito kiba shem jynjar. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ko jingpyllait na ki khlam. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ko um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ko um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ko um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko Trai Jisu, kyrkhu kyrdoh ïa baroh ki jingthmu ki jingangnud jong ngi ha kane ka nohphai sngi. Katba ngi ïalum lang sa shisien ban mane ïa me ha kane ka por bakhuid tam jong ka jingisynei jong me. Shim tip pura ïa ki jingangnud bad ki jingthmu jong ngi iwei pa iwei. Kam kyrpang baroh ki hynmen ki para, ki duwai na kylleng kylleng. Don kiba pan, don kiba shitom, don kiba sngewsih, don kiba tymmen, don ki bym lah ïaid, bym lah ïeng, don kiba thiah pang ha ka jingthiah, don kiba sngewkut lad, don kiba sngewsih, don kiba sngewjynjar, don ki ïing ki sem ba kulmar jingmut, don ki kmie ki kpa ba ïap na ka bynta ki khun, don ki kmie ki khun kiba ïap na ka bynta ki kmie ki kpa, don ki kurim ki ïam na ka bynta ki kurim, don ki khynnah ba ïaleh ïa ki exam bad ki interview bad kiwei pat kiwei ki kam. Ko Jisu, isynei lem ïa ngi baroh. Isynei lem ïa ka mynsiem jong ngi. Isynei lem ïa ka jingdonkam doh jong ngi, ba ngin dup lah ban kyntiew ïa me ha man la ki liang jong ka jingim jong ngi. Kyrkhu kyrdoh ïa ki hynmen ki para jong ngi kiba la sakma, bad pyntngen bad pyn-ai jingjahthait bymjukut ïa kiba la ïap. Ai ba ka jingisynei jong me kan ym paw ha ngi iwei pa iwei, katkum ka jingangnud, katkum ka jingpan jong ngi. Kyrkhu kyrdoh baroh kine ki hynmen ki para. Jisu, wat nym ïehnoh marwei ïano ïano, ba kin nang dap da ka jingai ka jingkyrkhu ka jong me. Katba ngi dang pule na ka Salm 55:3 ter ter, kyrkhu ïa ngi ko Jisu, pynkyntang ïa ngi ko Jisu, pynshlei ïa ngi ko Jisu. Nga kiew haba u nongshun u kynha, haba ban beiñ ki riewsniew. Ki pynsohsat ïa nga, bad ki kynroi ïashun pyrshah ïa nga da ka jingnyngkong. Nga sngewdiaw hapoh ka dohnud, ki jingshyrkhei ka jingïap ki tynrai ïa nga. Ka jingtieng bad ka jingkiew ki la hiar halor jong nga, ka jingshyrkhei ka la tyllep ïa nga. Ko hynmen ko para, ka lah ban long ka jinglong jong bun ngut. Ngi lah ban don ka jingkiew halor ki nongshun, halor ka khyllipmat jong ka jingïap. Don lehse kiba pang jur, kiba tieng, kiba khuslai. Don kiba ïeit ba thoiñ ki dang sngewsih halor ki jingpang jong kiba ïeit ba thoiñ ha ki hospital, lehse kiba thiah ha ki ICU, kiba pang jur ha ïing. Lehse ki doktor ki ong hana ka jingpang jong phi ka long kaba jur. Lehse phi don ki jingjynjar kaba har rukom ha ka jingim jong phi. Tang ki jingsir suda sawdong jong phi, jingtieng suda sawdong jong phi, jingkhuslai kaba palat, bad ka jingsngewsih kaba ktang ïa ka dohnud ka mynsiem. Hapdeng kine ki jingeh baroh, ko hynmen ko para, khot kyrpad ïa u Jisu, khot kyrpad ïa ka bor jong u, ba phin nang lait na baroh ki jingsngew shyrkhei jong phi. Namar u Jisu don ka daw, u Jisu don ka bor, u Jisu don ka jinglynti kaba thymmai ban pyni ha ngi. Katba ngi ïakynduh ïa ka jinglong ba shyrkhei ha ka jingim, to ngin nang kyntiew ïa ka dohnud ka mynsiem jong ngi ha kane ka por. To ngin nang kyrpad ïa u Jisu ban pynroi ïa ka jingngeit ka jong ngi. Ngin nang kyrpad ïa u Jisu ban pynshlei ïa ngi sa shisien katba ngi duwai. Lehse ngi don ki jingmong, ngi don ki jingsngewsih, ngi don ki jingtieng. Bad kane ka jingtieng kam ju jah na ka jingim jong ngi. Kata sien ba ngi duwai, kata sien ngi wad ïa u Trai, ngi dang kit shi kit ïa ki jingkit kiba khia. Ha kane ka por to ngin nang aiti ha u Jisu ïa kiei kiei baroh. To ngin nang kyrpad ïa u Jisu ban beh ïa u ksuid, ïa u bymman. Ka bor jong ka jingdum kaba synshar ïa ngi, bor jong ka jingsngewsih kaba synshar ïa ki ïing ki sem, bor jong ka jingsniew kaba synshar ïa kiba ïeit ba thoiñ jong ngi baroh. Ngi aiti ha u Jisu, ngin nang kyrpad, Jisu, isynei ïa ngi, isynei ïa kiba ïeit ba thoiñ jong ngi, isynei ïa ngi shimet shimet, ba ngi kwah ban ïoh pdiang ïa ka bor ba phylla jong me na me, na ka khrum jong me kaba tuid na me, ko Jisu. Haba la dum da u sipai ïa ka khrum jong me, ka um bad ka snam kaba mih na ka khrum jong me, ko Jisu, pynkhuid ïa ngi iwei pa iwei, ka nang ai bor ïa ngi iwei pa iwei. Haleluia, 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 haleluia. To ngin nang aiti ka jingangnud jong ngi. Duwai na ka bynta ka Holy Redeemer Retreat Centre Mawklam. Bad baroh ki kam, khamtam eh baroh ma phi, phi ïoh mad ïa ka jingïeit U Khrist lyngba kane ka channel. Nang kyrshan da ka jingduwai jong ngi. Duwai na ka bynta ki program baroh ha une u bnai. Ngi don ki program katba kane ka u bnai taïew ban man ïa ka Bible Convention. Ngin nang duwai na ka bynta baroh ki jingthmu jong ka Bible Convention. Kane ka Bible Convention ka long ka jingpynkhreh ïa ngi ban rung ha ka aïom Lent. Ngin nang duwai ruh na ka bynta ka retreat une u bnai, ka long ka Lenten Retreat 27-28 sien tarik jong u bnai March. Te phi lah ban buh ïa ka jingmut, phi lah ban duwai, phi lah ban pynshlur ïa kiwei ruh ban nang shim bynta ïa kine ki program. Khnang ba ka long kaba seisoh ha ka jingim jong ngi, ba ngin dup lah ban im bha ïa ka jingim jong ngi. Ngi duwai na ka bynta baroh ki reach out program jong ka center sha ki parish bapher bapher. Katba ngi leit ïalap sha ki parish, Ka bor Jisu, ka jingisynei jong u Jisu nam paw ha baroh ki paid jong U Blei kiba sngap ïa ka ktien U Trai. Ngi duwai na ka bynta baroh ki briew kiba wan shane, khamtam eh lashai ka sngi, na ka bynta ka jingduwai pynkhoit, ba kin ïoh jingkoit jingïaid katba ki shim bynta ka Mass bakhuid bad ka jingmane sakramen. Ngi buh ïa ka jingthmu jong ngi baroh ba ngin nang kyrpad ïa ka jingkyrkhu na U Jisu. Kyrkhu ïa ngi, kyrkhu Trai. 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 Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Kumba ka long, kumba nyngkong, junom mynta bad la bor junom la junom. Amen. Ïaroh ïa U Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.